Khan reu snem komunong bikmat ngakop ya kejing i jengkersah nu pai ba ban ngas khema ka nong rim ban bat ya ka dau ba jong ka jaj ban riu marwai lang hapan yeng hayeng dorbar thawan namar ki mat ke jeng dong kam ban singan ka lawai ki long dien ki pateng nganyai kular banganum ya pen ya ka lawai kari tang namar ka syuki